kular bangi clay haka jingin ngalarai ban IT baro silang terkisni play pi baro kajan mir basuk bat bukemen pi hang ni ngadan ban tip pi ko wai ka khubar basmo tanat hadu kata baya ka film khasi bakerteng ka film yano pin keno on pen i pai ba haga khat new trick ubnai bapra kata kabungun mentau bunai hasoyong korban pen i kate ka film kandai ka por khat 8 baje architeng san baje bat pra baje janmien ketika jong kate ka film kandai tak shispa ting kamarwe ki aktor bat kinong isi mentah kate ka film kinlong kumi aktor bapa nam jungi i aktor Daniel Nongrum aktor Jester Nongbed i aktris 80 sakme bat ilusi dingdo bat kindan ru ki katu ni ki artist jong kate ka film ki bandan lang ha kate ka sngi ka new drink hang ni ngarpat phi ki para dong para shnong jong thain so yong ba phin sung ba ban le ban ai jing kershan ni kate ka film ban le ban sakhi de la ki jong ki khmat namar kate ka film ka badan jingmut bat ka ba itnat hadu kata kasih bangayo i ngayak Ngakarmen bangin siya kendo akatay kasngi khat new drink kublay shibon bat kublay siya jarno